Halor kajing kena o President ka Voice of the People's Party uba Arden Melabasayuman, ya kajing don kinong elam niam kibasam kiat hakapor election, u President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ubalong ru ukurtong banyakun ka election MP Lok Sabha ka Banwan na Shillong Parliamentary Seat uba Vincent H. Pala uloong. Bagani kajing kena klam na don kasaki kalong ka AKA ka bamsungoy ham. Habakran sikilat patay kubor hakano paisngi joga arpoi terik uluber arja arpusaw uba pala uloong baka VPP kadiban kadosya yaw nuno noelam niam uballe ikani kakam barban syukuno klam dadon kanu saki kalong ka basniu bat ka bam yahap satya shu uloong ru baka ni ka jingle joga VPP kapan i ba karukam perkhat jongkaru kalong tik tak kum karukam perkhat ka Bharatiya Janata Party kata na ong ba ni ba ni don lang kumne ni karpat iki nong keren jongi ki leader jongi hapo ki area ki bakar mde ban keren kulmar ting ngila ban job ngila ban rem tang de kecing keren tel keren kulmar barbor khamtam ban kentho ya ki candidate ban kentho ya ki leader ban kentho ki ki parti ngi hap husiar ladangim tip ha ladangim not ban yeng sakhi kamlong ka babha kumjo ka BPP ru ka shuong ba ki pastor ki basam kiat le kata kala ban manra ka jing siau jong ka balang barok ka we example ki di ban ong ka ju ta pastor leni ta tumen besan ubale kenang ba ka balang kan take actions kan sim ka actions you no bale kunta ban su ong ba tumen besan usam kiat tumut la pen i ba barok ka balang ka samkiat kami hapra haba picit tumen besan de kisnem ka simpor ban jit tumen besan di ki spangot ki bru ki banisim benta banjit teman besan uteman besan utre pokra umyo tu lopre ki tristom kabalang ke kiu lada ki teman besan ki pastor leni ki padar ki katekis ki klain teban keno ki bru ki batristom ki batri klem sim tulop te ngaro ngam sio ya hapre te le ka BPP ka shlor ka klain ka desisa ka parti ka banile ka deban ong bau tau balik kum kata kenang ba ngiro ngin don ke jing sio shania reban su ong bau ong uta kalong kamkai kinong keren ro ka pen i ke ideology jongki ka ideology jong ke BJP ka reban keno i ke parti batang ke BJP ka bohok ka ideology jong ke VPP ro ka joy tangki bohok barok ke batuk sudah ta kami hap reh ka ni society jongi ngang de bohok kamlong ra te kideban pen i ke baki le kideban pin yatho mano ban le khnang bangin so tho o sisa ke jing kren jongki ke de ka ba de tementa su ong kumta ta ngau bohok ute batu te butu de ban batai su ong ngau bohok ute pat uchim usam kiat ta klam yatho ha usam mano usam kataro kamlong re te de ban yatho khnang ba ka de ban don kum ka parti ke badang senang temai ki ngiso tenat dan demi ki parti ke batmai ba ki paiba ki ni option ki ni jet de ha kejuk ke forward maremi pat nasang keno ni de masau thoro la ka tlot ka balang ka tlot ke society jumi kani kanam kata tang ni hapo Meghalaya kan kata borok ke India ro o pling ka balang kum kata te ki biru ki banget kin duna ki jenget ka balang ki biru ki banlet jing sing kin duna tengla i mene jing tho keleng mentah ki biru kelas nang atap ya ka balang befer kini barok ka de ka saindur ba ka BJP kala plan na do mencoba ba de ban atak iki we ki parti de ben atak ro ya ki balang de ban atak ki ledar jong ki balang kenang ba ki biru kin do jing senia nang kin tlot na society tlot na kejek penriu bat kin ai sa ka drugs kin ai sa ka kiat bat kin ai kum tater ki yo nong ki simet armet ka do nong society barok ka we kata ka de ka jingma bingi don kum kalong mentah Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya